Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Ki dekat ke dorbar terna elaka ki lapun benaling bakilat patai kubor, menye ke sngi kata ke praterik unai wing arajar arpuar, halor ke jing penlong ya ke second living root festival, ha ke nyo bat praterik uno pra arajar arpuar, ha ke snong terna. Kani kata masa lapenlong da ke tourism management committee jong ke dorbar snong terna ilaka da ke jinga kershan lang jong ke India tourism ke special purpose vehicle society Shillong bat ke directorate of tourism jong ke sarkar Meghalaya. Lapenlong ya kata masa kumshi benta na ke jing dap shispa arpusan snem ne ke kuas kui centennial jong ke snong terna ya ke bala tei thamai hadin ujumai ba jong usnem khat pra spa khandai punyo. Laya thuru ba on penlong ya ke Miss Living Root hak ba on sha banyeshim benta deki kena samla container ke Shala constituency. On samru ya ke khusnam ke ba laipo hajar khatsan hajar ba shipo hajar tengka shaki laingut ki nong job hakate ke jinga kop thai babrio ke than. Hakate ke jinga kren bat kilat pathai kubor usordar ke terna ilaka uba Andreas Wansai bat secretary ke tourism management committee ke snong terna uba W Majau kila pensyah helor kate ke tamasa bat ke jing rakhi kerpang ke terna ilaka ya ke jing dap shispa arpusan snem jong ke snong. Shum hangye kida yeki kena kiba khat pras nyam shaneng tiki judges hangne ke bandai dai manga nga dikateng trisi pasayuman but I mercy great mercy lang tenai dia hakanya ka contest tinggi ngin kandan ka screening online ki forms lu ken long available online kin saai tharai nai kin saai ken long available online tiki kena samla jong kathan shela shte constituency kila ban pay online ki form but submit number phone number kin saai te kandan online screening dia ke ka ba ngila ai ki details hai ki forms ken hab le kat kum kita ki ram ki catwalk sini ka dress code kum no ken hab bring ha ka video ba ken hab pha hotel number celebration na ka unta ka jing dap shi spot from snem jong ka terna proper mo ka sinong terna ti kendiat nga shpa ban pentik ban pensya shi oi ngi ai ngo yu blai ha ka jan miet ba yo ya ka lat ban sham ni kendo ka ki social media ki ban long ki nong ra kubor lem ha ka bede ba ka festival ka jong iru ka bangin sapelong ka second living root festival jong ka terna ilaka berkoi ka ban long ha ka nyau bat pratarik how December ti ngila pelong ya ka fast living root festival how snem arajar kapra how benai Oktober how benai November ti hadin jong to ngila persyang hiban pelong biang how arajar ko jenrei game simlala ban pelong nomor ka angai borok ya kan mau ya ka COVID-19 ka bala pencut kat peluit ru ini pat game simlala ban pelong di kumtang is ngo komen ha kanika por ko klimat ko banta news na momentang ila yo kalat ban penlong ya kanika second living roots festival ka ba ka jingtmu ka jungi hi kalong ban promote ya ka tourism promote ban kentiu iki kam jo kai ha ka chi ka thain ka jungi ka bangidan ya ka spa mariang ka ba kan rei bha ti halor jong kanika phang idon ti program ko per ni khmi nan tiru ba u chef and star brom jungi unwan man play kanika festival ka jungi nang ta pade kindon hoi nakaliang jong u local MLA jungi iba legit ko par ndram bari MLA brom jungi ru ini dan lang hatu kasi bat katu kaniki invitees ki badai nakaliang jong government ti hakanika program ko jungi ngin peni ki babon ki benta ha ka jing don ka jungi lengba ki jing kerkhu jong kanika kamera mau ka bangi ngila yo ti ki nong sim benta ki bon bha to ki don ki kena skol ru ki ban peni ki traditional kila banlong kinu ki drama kila banlong kinu ki jing ruai ki ba base hi halor ka tradition ki jungi banang ta kawai ka ba kham la ka bangile matau snam kalong ba ni wanra ru ya ka Miss Living Root ti hakani ka Miss Living Root idan ikong trisi besaya moi angne ibari wi naki nong simenta haki babun ki benta nga banong ka film bat ki pat ibalano senyang sibun ha kaliang na ka benta ki kun samla ki kun kin te ki jungi
makin yo ikilat kamai ki jung ki haki bentah ki befer ti ngang adan tang ini jing pensyai jing pensuto haga bede bukan ika bentah tinggal khot ngawer ye pi ki media ni pediang semua bahaya pi siaga neka second living root festival kom celebration kabangin sepenlong hau Disember nyaw praterik ti ngi kermens camp ngi bu jingmut ru ba pinyo ikimet ki bako kia sudah juga iraka dan hang ni pensyai kandiat hagidi batka wei ka benta ba kata kalong ba ka sotara kan sedap sispa absen senam kejing kenria senong na ka senong ka rem ka senong ka patmai ya ka ba ngin sa rakhe kerpang ya kata ka sispa absen senam ha ka nyotere jong budai di semua mentau senam di akabedi bat kini ka jingkar rakhi ka jongi khandiat ngai chukwa ban persngopi ba kasnong terna kadi kasnong ka bangi jio so bala bana ha balo koi kari khasi jintia ya ka jing ruspa ka jongka ha kabedi ba so pai khamtan so jantra di boleh kini kasnong ka ha ban poi pat chakani koi kasnong ka ba thamai ka senong ka bagyo ka ulterna ka barem ka dei hedian jong ujuai ba bolajia ka senam khat praspa khandai punjau di haunu senam ba ka don ke jingkala ka ba sirkhei ha ka ba ka don ke jingtua jong ki jakasa jong ki yeng brio ke jingpra jong ki yeng kisam ba ke jing kala riat kala sharing no kita ki jakasa jakasyong jong senong ka sa ba de nang ni ba ki brio na ka tu ka senong ka barem kisdang ban ya krino ban kiyo khamshaneng ha koi pat ka jaka ka ngidon menta ka di bang ka song tana ba menta ka thambai ya ka ba in sarake chispa fersnam di hangni kisdang ban kiyo nomor kalong ka jaka ka ba khambiang khamnomadan bat ka kham jan ru cha kali kawan ha kiyo gi hat ki ba kiju la ha ki tu ki por di kumta ki ju ka ban song ban sa ban penong song ka sa ko ka ni ka song ko menta di sada min rakhi kerpang ya kani ka sigi haka nyotarik jung nuk na di semua kata ke jubili ke jingdak sispa absen senam di na kalian ke jonga kum u kli nong sensia jong ke ilaka nga simru ya kani ke kebu ban penpa ka jing sungu ya kilong dien kibala kilong dien kilong shua man shua kibala tristam kibala penlong kat ni yang disenong bahkan long ku bakalong menta na so wan ai kijing smu karpang ro yakini ki nong trei kam senong kam thao ki sirdar ki wadat bat kumjuru ki lakhano haswa bat ki nong trei kam senong kam thao bat kumjuru yaki bedang don menta bedang ya trelang mentaru hapo kasnong ka ba ki kam ki per na so ban ai ki jing su karpang dong ta ki ki jing yano senyang ki ketika kediang ketika man bat ka jing ikit lam ki ka long kon pelong ya kasnong hadu menta kum bakalong kum ni bat nga simru ka ka buban api syaki para na senong ki badan ha ki jaka ba per ha kasnong ki sa ha ki badan chabana kasnong ba kin sobha ban ya simentalam panjawan ni simenta ha kani ka jingrakhe ka bakarpang jong ka senong ka bang sispa absen senam ka jubili ya ka ba ngin sa rakhi ha ka nyotarek jong nai di sama di nakaliang janga ngasobon pa kini na ka banta ka nika senong pat ka bangidan ka komiti ka bakarpang ya ka bang khot kata ka solution committee jong ka jubili sispa absen senam